Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Kajakari Khunswat Jungari Bhoi Presbyterian Synod Kabadon Hakashnong Mausen Tai Hari Bhoi District Kade Kawai na Gijaka ki Blalong Gajinkar Khu Yaki Khun Kanthe ki ba Omshim Ladon Kinongri Nonglum Pat Nong Kershan. Na Gajingyai Beteng Jungari Bhoi Presbyterian Synod Ban Kershan Igani Kajakari Khunswat Kabalatip Kumkari Bhoi Presbyterian Synod Children's Home Kabalong Thek Tangna Kabanta ki Khanna Akanthe Kalalong ka jingkar khu ka bakraw ya ki bala yokmat ya ka jingpet jingmi lingba ka ni ka jakari Khunswat. Ha ka jingle jingo jongba me ban shem snaitang obri usamla obla jumi bha shakman ban kershan ya ki babun ki long ying kala pelong ya ki nongpet nongmi ban pedyang sobha ya uni usamla ringkat bar ki jingyarap ki ba ulano senyang ha ka ni ka jakari Khunswat. Hagani kasngi na kalyang uba me ban shem snaitang ulano senyang daki kor komputer kimit bu komputer bar ki duli ban bu iki kot kisla naga benta ban pendon kam hagani ka children's home. Habakran hachwa ban IT kini ki jingyaram uba me ban shem snaitang ulo ong bada ka jingkar khu jong ublei yaki ki kam ki jam jong u kajuan ka jing persat minsim ban ai ka jingkar shan chiki babun ki pat ba kat ki ba ula ban yaram bakan nong ka jing mentoy para brio. Nalor uba me ban shem snaitang ringkat bakirang ba ke blasun ran lang ya u hagani ka sngi la yadon lang ka kongdari sha malai ka badai ka superintendent ka RBP Synod Children's Home Mausen Tai lember ki nongtrei hagani ka Children's Home ringkat bar ki khandai ngot ki Khunswat ki badon hagani ka jakari Khunswat. Haga jingyo olat ban shong yakren bat ban sngotu iki jingya linti jongani ka Children's Home uba me ban shem snaitang ula bu ru ikathong Ban senang pa ia ki jingyarap syagani ka Children's Home Jungari Bhoi Presbyterian Synod Children's Home Kabadan Hamau Sentai. Koi gani ka phang ban sat mesim lagi jing ngani ki men ki para belong bayangin kimi no begini pinan di konsert ni college. Taga benta ke tunga i profit banguan sufficiently kalau bangunan mesim fikir. Pakumuhan ben kabenta kini di bansawan hirup hidup hirup. Nandang dekat pasti kita bertai buat. Wanam Saudi wanam sokon sweat ahi bertai buat. Kumju kumikong kita ni kumi ba idan ni bro. Kilong kiwi ni kilong kita kilong kipaya kan jopi. Hagi bertai buat. Tegini kitiar na aya pi om dah benta. Lagan di kumi ni jingok sinyang iba ni kong ni syab ai barat. Banai syapi. Berpinyo akram kam hagi bertai buat. Bar kumju hiru kani ka kanti ka bangaan na kaling junga kalong ba lesi ka di ka phang ka boblay sat mesim banay siya pi kini ki benta kini barokhay namar kum ka jing benta ka jong boblay gidon na kini ki kum ko ang mansyo ang ma kum ngilong kum kita ki jing thaw ki bar tam jong boblay ki babon na jing dunay hendray bar ka jing shon shop jong boblay pade kala ay ka ta ka benta bagin don ya ta ka mesim jing tiplem bar ka jing it bar ka jing perkhat lam iwe de kata kan orang ko banga ay siya pi Batam bami ano na kapor ibarkoy tangi tayo kintini barit ki to blade ang kui pi banta ki bubon bat ban sat mesim hiru ski way hiru kumju hiru bagin ay ta ketika dia ketika mon bagin wan cucu kan mau nyarap pi ay banta ki bubon bagani kan ay kan mesim ko kulo pi kuman kan pi Ay, dah kami sim bakal wajib hi, tapi yang terangkan tentang kalau way, tapi ni kita beri kita pun kan, no. Ada jenis ke RBPS Children's Home, imla ada kaji semua ke bakrau iso ibala, wanca kene kaji jaga kaji lihat kiberat apa kene ke RBPS Children's Home akan dikepol ke bamenta, kanu dipenpau ada kaji semua banding kau nyoblek, beberapa pli galat kalenti yang hi. Kumju iso bala persada kabin siamo kumbali og menta ke nakalyang kajungi ro ngaingo na marba kalong kajingker ku ka background na mata ki hep ki bret iso nga ka badi thu khndet phi ke adep ya ka basic jong ki computer ini ki hep bret tang ka e ka ba ngingim yo ban ai ka ji ka pa children's home kajungi na marba ki ngim don computer idon tang ka we ka banyi don kam ko office Tinggi siya jinjar ban ay ta i happy bread. Naman no, five to the jadi semua bakal di staff ni saya kira
don no donation na matakan ni ka children's home na marto office QE kate ka building ka don hakte kitang patapli kitang sudah benta kit sufficient tinggi la yo ngisno ba kata ka jing ku jung blay ula singap ini staff kita na po kan ka children's home ni sha duai ba kumno bangin yo ka jingra ring ngisno dap kata ka jing kemen ngakum kum superintendent to kan ka children's home ngasno kemen sikat de ba ngisno ba ki ruki ki perkat nama tak hab ki berat na po kan ka children's home ngisno ba idon ka kti ke bangin dia trelang nama tak hab ki berat ting ai ngo sibun so ba pinang la shu ban wan sa kan ka jaka ba piong ngim sngo du jingkermen dan ngim sngo thai dan tre ki kam ada ngim sngo ba ki we ru ki snok ti lambat ni te even pau banakal yang kecil school jengi bagi staff ngim bu ki jing dua yupi bagi team member jong pi ba pinang la ban tre ba pinang la ban kener ki ti ki jong pi ban yarap ki da shi pun ki benta ban ya jira te nakal yang da jungi ngim don ni shi so ban IAP ni ni shu bu tang ka jing dua bangin nang la ban ku ba pinang la shu ban no active isne ki jong pi shaki ki ki children's home dengan narang jungi ni dan ni tangin ki net dishbon. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.